Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Ka Pakistan ka Ïada yo Hafiz Abdul Rauf ubaga United States kalakhen kum Lehnoh ba Shyrkhei tam ha ka perthai da ka baong ba ude Briew ba lui badan la ka jong ka yeng ka sem ki khun ki kti bat kalakam ba ude urupat ba. Hafiz Abdul Rauf ude noilam jokalasker I Taiba bushim yak benta bahakmat banyalam ha ka jingle nyam khatdo yaki Lehnoh ki blaklon yap ha ka jing syahir thama ha ka operation sindur. Hakani ka jingle nyam khatdo shobani on tap yaki Lehnoh badan langru ki sipai jong ka Pakistan badaki met yap latap da kalama jong ka Pakistan ya ka bagi sipai jong ki India klasai de ka dor ban pen shisha ya kani bakani ka de ka dor ka blasa priang hakirin san social media ba per Uraf di upara jong noilam jong ka Jaish I Taiba umasud azar.